play pi baro ngip tang sabhaya pi shak tup kubom ta ka janme chuban phash ki kubor pe bnya pe try mat bakong san pas ka KHADC kamang tingka jong snam 8000 phulai phusau ha kasngi bakhat do jong ka dorbar mang tingka ka council yo pidang Air Marshal SP Dharkar Air Officer Commanding in Chief jong ka Eastern Air Command ya ka Param Vishesh Seva Medal Play DC jong ka West Giant Hills ya ka halfway home na kabenta ban ai jaka sa ekibriu ki don ka chengtuna ka bor perkhat but let you can do ka kin hon jong Meghalaya Filmmakers Association yo mentri rang ba ka jalau Conrad K Sangma ki khubor ki babnia ka KHADC lani ka Khasi Hills Autonomous District Council kala pase ka mang tingka na ka benta ukasnem 8000 phulai apusau ka jongka kasngi bakhat do jongka dorbar mang tingka menta kasngi ka jinglut jingsep baro balam mangkalong arspa san phulai klor khat lak san khandai hajar henrios pa khandai pho tingka kat ba ka jingmi baro pat kalong arspa san phulai klor khat lak sau hajar henrios pa shipho tingka Labat pinkan mau ba kani ka mang tingka ka doni ka jingduna pisa ka belong san pusan haja prapo tingka kamashwa habai shimbenta ka jingi tai halor ka mang tingka unang yalam jo kalyang persha ka KHADC iba tito star wel khan ila ka do ba ka jingbo thong bat ka jingkhmi linti ka mang tingka kamche hab tarajur habajubab halor kani UCEM ka KHADC iba pinya sing CM ilaong baka isi ka bathamai kanya le kat bala ban kentiu ya ka jingyo jong ka council council kana bukan ka jing sajari kana bukan ka jing betul ini se ka kungon baru ni buat ya ka bagian summit dari batai ya see the resolution in your batai atau buat ya kana kita se yaki akan berbentuk Air Officer Commanding in Chief jongka Eastern Air Command Air Marshal SP Dharkar AVSM ulayo priang burom ya ka Param Vishesh Seva Medal na ka President Jongkari ka Drupadi Murmu ha ka program Defence Investiture Ceremony ka Palapanlong ha Rashtrapati Bhavan hinin kasngi ya ka Param Vishesh Seva Medal laju ai na ka bentaha ki jing shakri ki bakrao jong ki sipai kum usipai lingsun ubala tepet bha ubala penher ke lingsun hadu kumba lai hajar henrios pa kenta Air Marshal SP Dharkar day ukhna pule jong ka National Defence Academy Pune ulayo ye jing itho kum Director General jong ka Defence Space Agency uban ningkong ula shimtiru ek kam kum Air Officer Commanding in Chief jong ka Headquarters Eastern Air Command Shillong hakashitarek ubnai risau 8000 puar Deputy Commissioner jongka West Giant Hills iba BS Solia ila play perdai ka halfway home na kabentaban ai jaka sa ekibriu bedon ya ka jingduna ka bor perkhat menta kasngi hasaba muswang ha West Giant Hills District ya ka ni ka project la baitingka de ka Directorate of Social Welfare jongka sarkar jilla but la pentre kam da ka Society for Urban and Rural Empowerment Hakani kasngi lawan bani shimbentaru da ki rio pokmat ka bakenthop ye ikong CD Lingwa I Director jongka Social Welfare I District Social Welfare Officer I Jason na lor ki way haka jing ai jing kren ka jong iba solia I la penpau ya ka jinget scam bakani ka center kan long ka nuksa ya ki way pat kishnong bat ya ka jalahi barok way ila banjor ru halor ka jingdon kamban ai ki jing shakri ki bakham kerpang bat kenturu ki nong trei jong ka ni ka center ban long ki be yaisha haba ai jing shakri ya ki brio ki bedon ya ka jingduna ha ka bor perkhat ya mata ki patience ki ba don ki jingpang bakta ki but perkhat ki khat dan jongki I wish the Southway home all success on the days and years and weeks to come. It will not falter, and if there should be any signs of faltering or anything, come and consult with me. I'll be most happy and glad to be. Kanang ban kentiu ye ki kam jngok kai per thei jong ka jala Meghalaya
ke sorkar pedeng kala pethak ke sorkar jela ban pen kre ke blueprint ha ka ba onla ban ai ke song pisa khnang ba onla ban kentiu ki kam jungok kai perthai ha Meghalaya sha ka perthai baro ko we ya ka ne la pentip do nong yalam jong BJP Dilip Kumar Jaiswal Jaiswal la pentip ya ka ne ka press conference ke bala long ha office tre kam jong ka seng BJP ha Shillong ulaong baka Meghalaya kala pau ba ka bayadei bet ki jaka jungok kai perthai bat baro kilat kilenti ki bat ladan lupa hang ne bat longkum ka jaka jungok kai perthai ka papau ka perthai baro ko we ka sorkar pedeng menta kala rai ban ai ka song pisa tingka sha ka sorkar jela bat ka blueprint ban kintiu ki kam jungok kai perthai ha ka jela अनुरोध करेगी कि एक ब्लूप्रिंट बना के भेजें कि मेघालय को पूरे दुनिया के लेवल पर टूरिज्म में कैसे आगे बढ़ाया जाए। तो ये बीजेपी इज थिंकिंग कि इसके लिए बहुत बड़ा एक पैकेज की आवश्यकता है कि पूरे दुनिया में मेघालय इज बेस्ट प्लेस फॉर टूरिज्म, लेकिन जितना होना चाहिए उससे अभी बहुत कम है। तो स्टेट गवर्नमेंट को एक ब्लूप्रिंट बना के हाउ कैन वी इम्प्रूव द सिस्टम ऑफ टूरिज्म जिससे कि अट्रैक्शन हो लोगों को मेघालय ज्यादा से ज्यादा आने में, तो यहाँ के लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिलेगा, यूथ एम्पावरमेंट भी होगा एंड डेवलपमेंट भी होगा। तो उसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट इज थिंकिंग इन नियर फ्यूचर। Ka jela Manipur kala don hapedeng ka jingya umsna mentala palat san pos ngi ringkat bat ki kam pentrem ki bedeng biteng bat kumta da ka bay snot lang bat ki breu ki blasha akta ha kan ne ka jingya umsnam ha Manipur ka North East India Christian Council kala penlong ke jing thang mombati bat ka jing dwai lang ha nong ba Shillong kinong yalam jong ki balang paper ke bana Shillong kilai lum lang ha All Saints Cathedral ban dwai na ka benta ka jingwan phai biang jong ka jing shong suk shong shan ha Manipur Irreverend S.R. Dakhari balong i Vice President jong ka North East India Christian Council ilaong bada ka balum lang ki balang baro jong ka than chite la mingi la penlong ya ka ne ka peace vigil ka ken hon jong ka Meghalaya Filmmakers Association kala let bene kendo ya menteri rangba ka jela u Conrad K Sangma ban let ai ya ka memorandum ka bakintu na ka sarkar ban thau ka film development corporation machna ya ka cinema hall ha baro ki district headquarter ha keleng ka jela ban bo ka film academy na lor ki way ka jela Meghalaya kala sakhi ka jing sadien ha ki company film namar bagi nong sna film ki hapan trestom dala de ban kring kambon ye ki nong pet film ha ka jela iba commander Shang Pliang ibalong i president jok ka Filmmakers Association ha ka jela inget scam bada ka basna ki jaka pen i film haman la ki district jong ka jela on sala ban kham yo bon ki nong pet film Superintendent of Police jong ka West Giant Hills lai tho bada ka babut dien halor ka jing yo jing tip ka ba thikna la penlong ka special operation ha jawai yaw mensiang hinin ka sngi kani ka kan hon jong ka special operation kala yo kem ya arngot ki breu ki bedai ki nong song snong ki bana jawai hi lak yo kurup na ka met jong ki arpu ar bitor ret ki jing di be an ki bala lap badai u heroin ku bakhia iwei pon saw iwei gram Mendapatnya pe kajing long jaman kasi benenga Shillong kajing shit kalong arpway .9 degree Celsius pa kajing kriat kalong kat pra degree Celsius kajing ngem kau hau kalong kendai pu prana ka shi spa mens dapat pra punyo na ka shi spa janmin kajing hap slap kalong kat san .9 mm kala menon kajing hap slap ka bang malumala ha ki babon ki jaka Shoban poi shuk buko jong thup ku boring pe biang se sien ki mat bakong san Pas ka KHEDC ka mangtingka jong snem 8,000 arpulai arpusa ho kasni bakhat do jong ka dorbar mangtingka ka council. Yo pediang u Air Marshal SP Dharkar Air Officer Commanding in Chief jong ka Eastern Air Command ya ka param Vishesh Seva Medal. Play DC jong ka West Giant Hills ya ka halfway home na ka bentaban ay ka sa ki breu ki bedon ka jugduna ha ka bor perkhat. But let you can do ka hon jong Meghalaya Filmmakers Association yo menteri rang pa ka jela u Conrad K Sangma ti parlok daki tu ki kubor la po so bukot jong tu kubor jing menta ka janmit
Hadu bini syam yang berpilih syai kesini keblai pi baro.